Ubah Shampang Lengdo Kertong NPP na Mahati constituency mentakas ngi ulami syakmat ban pensyai paitba hadin balami kajing kenno kawang kti shiken ha ka beide bat kajing kren hendin kasngi hadin kajing tap kerteng ban airing ha ka election syakayeng dor bar thawan ke jela Habakren sigilat batai ko bor mentakas ngi ha kajing don lang keno ngelam jong ke NPP na Mahati na kaliang jong ubah Shampang Lengdo ula pensyai ba kajing kren jong henin kasngi syakilat batai ko bor kadai kajing kren salansar bat kelum ha kisan post nem balalik no ba ka Mahati constituency kadai ka basa din tam Henry Bon na kipat ba kisngau thu bakla bat kun tho ru ba ka jingkran jong u kadai ka jingkawang kte yau kun la jong u ba da saket lamare u bala sakri ya ka Mahati constituency kumu MLA hakini kisan snem Ulong ru ba da saket lamare ubade ukun jong u bat ha ka jinglong MLA jong u ulale shibon ki kam banwan ra ya ka roi kapar ha ka thain mau hati nadu ki surang ki jaka pule ka koi ke khia bat kumta ter ka ba judon nong mi khmat ban chim khia na ka banta ka jing e jong ki pai ba bat kumbalong hadu menta uba da saket lamare ha ka jinglong MLA jong u ulawan ra pala lais pa klor ki skim penroi ha ka thain ka ba dei ka jingkur khu ka bakraw ya ki pai ba jong ka mau hati hi baro ka we Nakaliang kiri orang ba kuntup yau ba shanbor shadam ba koren mani ke bari ki nong mi khmat bat nong elam ka PDF bat MPCC ki balalik ban kersyan yau ba shampang lengdo kila ai ke jing kersyan ye ke jing kren jong u da ka ba ben rap ba da sakhet ulale ba ye ka mau hati bat ke jing kno ba ki pai ba ka mau hati ki dei ki bebe kimla ban pediang bat kum ki pai ba kin ai be ke jing kersyan yau ba shampang ba unyo ye ke jing job hakane ke election ka banwan na mau hati kadon kajing sotu bakla lang ba katu kan neteli ki media ba kadon kajing ya pengsan nia shikan halor ka jingkiu jing sadin jongka multi constituency dengan don ban pencai ba kamdai kajing pengsan nia kai kebang keren benin kalong in general terms baka multi constituency kajungi wat hadin san house nem kidang don shibun kajing tunah di south san nem apok kajing lam jongka sarkar kongres bat kiwe ke sarkar ngi kum Mahati constituency ngila sya isra hakibapun ki bentah redon bok ba ka parti NPP kawan hakbor pat ngidon bok bangiyo yo kunum dasket kum u MLA jongka Mahati na ka parti NPP tinggal yo si bun ki kam penroi penpar hakini kisan senam baladap te ya kesra ka balai da ki pau tli kisnam ban rep si senrep tem lahi don kam ya ka por ban tre te nomor kita kedau hakini kisan snem ru wat hai por belengkot nomor arsnem bala don hapo kalau lockdown lang bau covid handrai lala ban pun urlong shibun ki development scheme hapo ka Mahati constituency lala ban ai yakitin sobieng syakin riu jar arspa riu phra tali ki longyeng kaba 4 cukam don koi hapo Mahati constituency ban yo kum ya kata kalat nang ta lala ban pun urlong ya artli ki cing thrang ki ba dik ki ba pai ba kwa thrang her ya ka Mahati road bat ka maulus nai road ya ka taru lala ban pun urlong nang ta lala ban wara shibun ki surok batmai ki lenti ki singkien nang ta ki schools nang ta ki ki jingirap bat ki development schemes hapo constituency but ngidon ya ki details hang ni ha ka ba abar khot ki kam ki ba i kanum da sekiat ila train na benta ka Mahati constituency but ka total jing pen mentoi syaka constituency lang bagi kam penroi paper kelapoi hadu laispa arfusau krur tam ai te kaladon sibun kajing mentoi lang baka parti NPP rawan ra tadi mar kata katau ngidon kam bangin job yang sai sien bangin nang la ban peteng syu ikebabun ki proposal ki bangin labu government nak benta ban wanra ya karoi kepar hapo Mahati constituency te kamdan kajing ya pen kesannya hapadang kajungi hari kajing long kajing keren kabalong in general terms marba ki sarkar kebala lain no klasui syara shisai ka Mahati constituency te tang hapo sansnem te ban pendap yakat ketai ke syara ka bahe ketai kalong kabam lalong tenrei haipor belengkot i kanom da sekiat ila persang ya ka borba kajungi ban pen urlong i kibun tri skim bat ko mengal ong pi hadu lai hajat lai spa arbusau krur lala ban penpoi ya ki development work support ka constituency kajungi ban ya siam lang hang ni ban pi ki ni dia na ka banta ban kumno bangin ya ban pau ya ke ba ka jing su jungi na ka liang ki nong Mahati hi baro away kata kalong ba mangangau hagistem ki munchuang di unong kersyam jong ka PDF di hinrei hagani gastem ko banta
i Christian ye ba deng sempang bo ulong kandidat bola man poi sekata thong jong job te ta job karen nom lai man tip te re ke jing thumu ke jong i ka long ban pen ki we ke constituency ke jong ha ke sansnem ki ba kene ka sarkar NPP kalayo ye ka ban bat ek bor sensara ke jela ni sibun ki jingkla po jong kene ka Mauti constituency ki jungi hagi babun kiliang hakilenti ki singkin nang tade haka puli puti bare ki bentaro te kene ke ka mat lese ke ba menta sai sin pat ban teng ye kene ka jing la ka jungi ban kiu seprang hakiliang baro ni ai ki jing Christian ye kene ka NPP hakane ka stemo ta kulisibun Kulai pi bro kiba pej ya kaneka kubor ngari we na kino kersan joka MCPC. Dek MCPC kaneka Mauti Konstitusi Political Committee. Pat hane argument penkesan ya kejengkeran jongi kandidat jongi ngirbalangi posata nomor ngila iya kita ki jitrekam jong kaneka sarkar bat ngai iya kita ki development works ba wan hapo joga Mauti. Dan kita tahu ngir ai kejengkersan ya kandidat alor kini ki benta ban teng ngila banong bagi babun kini ki politician hari ke por ki keren kulmaru ya ke iki bakim depan keren ru ki keren kulmar te kene long kum garuksa baki nom depan sim kebutan ya kinono ki isu ki bede bat ka nono ka konstitusi dan debat kinono ki kandidat marba kata kajing sempang budget ya ki kinono ki kandidat ka syok ha ki brejo ka konstitusi marga i barbor ki ba nasabar ka konstitusi ki tuklar ba ya ke bakim deban tuklar cum ta ko Mauti kila keno ingi lai phujai ya ka la da keren kata ngila long sebab palat long ke benta ke bangi mlak suban sya ban priang ban sukuno ya kino Mauti da ki rukom keren bab har ke kene ngai di kersan kumat perskan ya ke ba ikan dedet jingilong bangi ai full ke di kersan bo purai ba job hagan de election ar pulai